nga ai ka play step ya pi sa hi sin pat ai ka kerteng ga thiang tam ka kerteng ga jong Jisu Christ nong pan em ba ya jongi ya ka jingpuson na ga tien ga jong blai jongi ya pai na ga gospel ga jong Yohanes kal nong ga baar ka khot ka baar ka kentien ga ong la khot ru U Jisu ba di ki sanran jo de sha ga ta ga jing khawai shong kurim ka Bible ke thu ha ka ba U Jisu Christ ringkat ba ki sanran kila lech sha ga ni ga jing khawai shong kurim namar ba kila tiang ba khot so bha ya u ka jing hi kai ka bangin kam ban yo nang ne ga long hatu ngin long ne em kum ka ni ga long yen hapdeng ga jingmanbha hapdeng ga jingmanroy hapdeng ga jinglekman hapdeng ga jing snobha hatu ngin khot ne em U Jisu ha ga jing em ga jongi namar bun sen ki brew ki kan mau U Jisu tang ha ga por ba ki pang ki shitom ki kan mau U Jisu tang ha ga por jong ga jing bat ga jing le hoi kam long ga bakla bangin kan mau U Jisu hapdeng ki jing bat ki jing le kam long ga bakla ya bangin khot U Jisu hapdeng ki jing pang ga jing shitom Henry kalong ga bakla shibun bangin kan mau U Jisu laningin khot U Jisu tang ha ga jing Henry ba wan ga jingmanbha wan ga jingmanroy wan ga jingkerku ngim kan mau pat yu kani ga long yen kala nang ye ka ban khot so bha yu trai sha ka jaka jong ga jing le kmen ka jaka jong ga jing le so bha pat klem poi per khat kani ga long yen kala ye kan du ye ka jing ha ka ba kila lut no ye ka wan ha pdeng jong ga jing khawai o kan long ga jing le ran ka ba khrao na ka benda kini ga long yen kila khot so bai ki brio palara kim don shui ka wan pan sam shaki kan long ka jing pau biet ka ba khrao ringi ai ngo yu ble panamar ba kini ga long yen kala khot U Jisu la le ya ka kamba bat ka kampla bat ka long ru ka kamba ka ba ningkong ka ba ule hakana kalilaya haka long yen kabala khot so bha shaka jing khawai jongki but haka por jong jing U Jisu Christ shim la no ki le ki kamba haka ba la pen kalawan ya ka but la weng no ya ka jing le ran jong ka long yen la weng no ya ka jing shep tieng but ka jing klumar jing mut jong ka long yen namar bo Jisu Christ udon ha ka ta ka jing khawai kin ma ba ka jing ai lenti ka jangi kam long bet ka bajli lene ka babam don kanu ka khoram nim la ban tep ak lenti ya chakmat jangi kan don kilom pat ki tham kan don ka lenti ka basneo nim la ban yu ilupa lese menta fidana ka lenti ka babet baro ki biang na dong shadong la refila ban khot U Jisu ban penlong u bakong san ha ga jing em ga jong pi ha preng jong ga jing kerku la ga jing ga wan u blai unum sha ye ga on pen le ran ye ga jing em ga jong pi la dangin lang ye ga ban buram ye u blai lagi nang ban ye ro ye u ban mane u ha ki por baro ublay uladon lupa ya ke ban ya da ya ke ta ke jingma ke pada nakman uladon lupa ya ke telah jingin ke jing riam jong paman dengan ngit skam bagari ke ski ke menta compare ke jing yesham ke jong pi ba ke jing identity ke jong pi khot U Jisu ha ke jing em ke jong pi but long ki nong mani but long kita ki bre ke ba ai buram but ki ba yaite ya ke jing dai ke ba em but u kanang ba penyo ya ke jing job hamman la ke sngi jong ke jing em u blai ke jing so ko lor ngal bat phi but wat nom klat bleu e je phi
kumba pilong. Amen.